Ka jingnang ïai mih jong ki khun samla ban pyni ïa ki sap jong ki ka la kylla long ka kam ka jam ïa ki, lyngba ka jingpyndonkam hok jong ki ïa ka sap kaba U Blei u la bynta. I samla Ibapynhun Eve Syiemlieh iba dei i samla iba trei shitom bha ban pyndonkam ïa ka sap jong i kum i nongpyni riam, bad iba la ïoh ruh ban ïashim bynta ha ki rynsan kiba heh ha kylleng ki ri jong ka pyrthei, bad mynta i long ruh i puron jong ki phlim Khasi, bad kumjuh ruh ha ki katto katne tylli ki music video kiba i la ïoh ban ïashim bynta. Shai bad shatien da lei lei ngan ym leit phai. To i chwa ïa lade. Kawei ka jingrwai jong i kaba dei ka jingrwai shad la lah ban pyllait paidbah hynnin ka sngi, ïa kaba la ai kyrteng I Chwa Ïa Lade, la pynlong ïa kane ka jingïalang ha kawei ka jaka shongkai pyngngad ha Ri Bhoi District, kaba don ha ka shnong Umsaw Nongkharai, ha kaba la wan ban ïashim bynta da u MLA ka thaiñ u Bah Jason Sawkmie Mawlong, i Kong Michelle Kynta, ha ka jingïadon lang jong u Bah Manbha Syiemlieh, u Bah Lansius Syiemlieh, u Bah Joseph Syngkli, ki paralok kiba ïatreilang bad i, bad kitei ki nongshad ha kane ka jingrwai, ryngkat ruh i kmie jong i Ibapynhun Eve Syiemlieh, i Kong Adeline Syiemlieh, bad kiwei kiwei. Ngeit ba kata ka jingïadei ngin nang ïa pynthei, no? Especially kine baroh kiba don hangne. Ba nga ïohsngew mynne introduction one after another, one after another. There's so much talent here. Nga ngeit ba kane ka talent ka dei ban long ka inspiration pat ïa ki khun samla shawei. Nga phi pyrkhat in this generation, ne ha ka por kaba mynta, haba phi focus on your career, ym dei tang ha kata ka pule puthi, not only books. Ka raw talent jong phi, kumno phi refine ïa kata ka talent jong phi, how dedicated you are, how passionate you are, bad kumno ba phi pynwandur ïa kata. Haba nga kren ïa kata, ba nga sngewthuh ïa lade, haba nga ïeng hangne, ba ngan don ha kane ka situation ba nga lah ban serve ïa ki paidbah in a better way, ba dei ba nga lah duh thiah, nga lah duh dang. Nga trei shitom, dedication. Bad kawei nga ba ju kren na ka por sha ka por, phi baroh kiba don hangne, keep this in mind. Phi dei ban long kiba discipline. Discipline ha ka thiah ka dem, discipline ha ka bam, ha ka bam ka dih, but discipline and passionate ba phi dang trei shitom, whatever, if you don't in any field, practice, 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 whatever. Pyrshang. I dei ita i jingkren jong nga ba ini jadmit, no? Mar sngewthuh ba this is not a political arena, we need an election. Hangne phi wan mynta Eve, no? Ka sngi ka jong phi, ka sngi kumba jop. But Eve, bad ka team jong phi baroh khoit, kumba la jer kyrteng mynne baroh khoit, one by one. Trei shitom, you not ïaid shakhmat, no? Trei shitom. You'll be able to succeed in life, in any field and in your own. Baroh ki paralok jong nga, especially, yes, my mom. So yes, I want everyone to know my mom from today. May you please stand up. She's my mother and she's, what to say, she's been my strength and my best friend, so to say. And then most of you, like, are very close to me, and you know that I don't sleep alone. Like, I sleep with mom since childhood till now. So if she's not home, I won't sleep alone. I'll go search for someone, like, no. So they all know that. So she's my partner, like, in crime also, yeah. Khamtam eh, ngan ym klet ïa ka team jong nga kine ba ïeng ha khmat. So ki dei kine kiba nga phai nyngkong ha ka por ba nga thoh ïa kane ka jingrwai. Te nga thoh ïa kane ka jingrwai ka dei ha ka por ba kumba ngi baroh ngi mad ki jingeh ha ka jingim mo. Te nga lade personally nga la mad shibun ki jingeh, khamtam nga ïaid ha ka pageantry and the modeling, like coaching to baroh artylli, and then at the same time long nga don ki kam jong la jong, so nga bun ki, ka shaba nga phai tang ki jingeh suda. Te ha kata ka miet nga thoh, te nga shu thoh tang shiphang kum ka message mo hapoh notepad kumto. Te nga phah ïa i Lily, ong Lily, biang tharai ine dang shna jingrwai. Lily, she was like, okay, ka biang palat man. Te I thought, okay, kan kut noh kato ka miet. Tang ba hadien pat de Lily i shna i rwai, te nga sngew ka biang, te nga ong noh ïa i D Brian, ki D Brian Records, yes, please, thank you so much for being here this evening. I'm really so honored and so grateful to you guys. And ki dei kine kiba produce ïa kane ka track mo, kiba la trei shitom shi naduh Christmas, ki la bun ka kam, kiwei kiwei ki events ba ki hap ban pyndep, tang ba ki la shim ka jong nga ha khmat eh, ba ki la pyndep shitom eh. Khublei shibun i Brian Records. Kiba peit ïa kane, sngewbha ba phin ïoh ïa kane ka message ba ka dei ka jingrwai shad. Hynrei lada phi sngap ïa ka kyntien pat de ka don ka jingmut. Te tang kata hi ka message nga kwah ban ai baroh, ba ïeit shuwa ïa lade, bad khublei shibun ba phi la don ha kane ka janmiet, ki paralok jong nga bad ki paralok jong ki paralok jong nga. Juh ka jingïeit kaba ngi ai ba long ruh ka nuksa na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka shnong ka thaw, bad khamtam eh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Lada ym dei ka jingtrei shitom jong phi Eve, nga tharai ngin ym poi ha kane ka jaka. Bad dei lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi ha kaba phi la ïathuh ruh ïa nga ba tang hapoh shi kynta phi la thoh ïa ka lyrics. Kam dei ka kam kaba suk ban thoh ïa ka lyrics. Namar ba ha lyndet jong ka lyrics, ha lyndet jong kito ki kyntien, ki don ki jingmut kiba khia thew, kaban pynpaw ba phi ruh phin ym sngewthuh, ym da donkam eh ban batai. Nga sakma, hynrei mynta ki khmat ki la shai, bad shadien da lei lei ngan ym leit phai.